ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na kamta ka nursing but paramedical course ka bala ithu da ka Indian Nursing Council ka buy admission ka badunatam but she's pa percent ka jinyokam pila ru ban apply da ka education loan kinong hikay ba nong trade deficit kranin 8 nakikatto ka nigi association kila petno na jinglang blokhot penlong dak sorgar jala hakat no phais ngi hinru trek jumang archa penrio kadawi kalong bak sorgar jala kamshim la kharnti igi badan banta bro bala ong ba maris dang hak jinglang la batai shphang ga megla non government school and college employees centralized provident fund scheme archa penrio kani kamshim la persultanat igi no hikay ba nong trade deficit nomor hak jingshisha ki dawaban penrikam dakbala menjur hausnam arja apply kinong elam na KKD STA kilau bakimla ban penkren lang nakbenta ki wei ki kenhuan nak nik jinglang nomor kesorkar kamshim la kharnti lang ya ki wei ki bedan benta kesorkar kan khot jingelang yakini ki deficit teachers and employees kinong trade deficit trong kejala Meghalaya namarba hana ba kesorkar kamtip ki kita ki jingleng kita ki concerns jongi mo te ngiong to kababiang kata lada kesorkar hadu mentah kampat tip te kabiangen leng tangba pausen dangi yo ya ketu kesithi ngilap ba ombaro kini kinong hikai deficit kini kinong trade deficit ki shakhot ka Garo Hills Deficit School Teachers and Employees Association ka klem shakhot ka Meghalaya College Non-Teaching Employees Association ka klem shakhot ki badai ki deficit te full deficit ko mangi tabali kim shakhot tengis ngau lengo kan wat la kataru ngi ong ba okay la khot ka government ngin lai la kalai te ndala poi hang ni ki persyang ban shna kata ka khana ba kene ka scheme 2026 kadai ka babiang nangta ba kadai kat kum kata ka act 1969 Mari badai badang don por menta ngila ban yathu api daki phau tali ki point bakane ka scheme 2026 kalong beain kam don nong rem mo kam long logical te kam dei ka bangin pediang khamtam hadien bala terwa hangi lengba ka notification lengba ka ching push na ka code ba ngin yo nagamta ka wai ka kanhon kinong hikai kinong trade deficit kiba appoint nadu shiterek April 2010 syakmat kinyo daga NPS ka basisha ngin ong bai kumta ka NPS ka basisha ka contribution sya kata ka NPS account kadai 10% of basic pay NDA but katkum ka office memorandum hakwi ka por ngila ban IAP phila ban pek ba kadai ka ba pher bahana kini ka scheme 2026 ka ba ki persyang ban penboring ban pediang nang tanah kapanta kinong hikai ki nong trade deficit ki ba nadu basdang komersyong no hadu kene ka 2010 April ngin yo da kata ka proper CPF CPF nang ta ka pisah jongi ken tap apo kata ka centralized provident fund account ya kata la shim ya ka pisah jongi la tap syata henry kensan ki pensange no te ya kene kepisah jungi ngem-tip ki modle ayu menta habang ila tap syata ite ban penteri kam katkum katu ka scheme 2023 mo kapa batai ngi ba katu kepisah kabangi tap apo katu ka account invest no nang tanang tu ngin yo ya ke pension kan mo te henry menta kensan pada ki pen kala te kidau ki babun ki la aban ai ngilong iki mentan ru ba ladap hi ko aban batai khamta menta ba kadang don hapo ko ta batai ko kam lei ngim don ni ai ban ong halor kata mo henry ngi kwa ban ong ba kani ka scheme 2026 kalong be ain bat kam don nong rim halor ka act 1969 ngimi namar ba ki persyang ban batai syafang ka ai kata ka NPS nangta ki persyang ban penbi da ka baong ba kani ka scheme 2026 kadai katkum ka act 1969 nang tangi kamyo nong kani ka ba dai ka bahatam long ki jing persyang ban penbi ban kami ban penbor yingi ban shim ban pediang ya kani ka scheme 2026 kan kabam dai katkum ka an kata ka dai ban syai ba yangi yapi mo kam dai katkum ka an
Kani ka scheme 2023 kadai kat kum ka an. Tengi ngibut ya ka an. Ngibut ya ka an. Amdai ba ngi syukwa raha ya kai. Kadai kat kum ka ba ngi dai ban yo. Kum ka polls jangi. Kum ki sanction polls jangi ki deficit. Te komentan uniu Commissioner and Secretary Vijay Kumar Mantri ulong yang iba namar ba kata ka ba ngila penpau ba ngimla ban pediang ya kini ke meeting ha ka ba kini ki perlok jangi na Garo Hills but kini ki parlok jungi naki college baper ki deficit college kini ki non teaching staff mo kim don ban ngi tingim ngimla ban kop angila ban keren nak banta jungki te ulong ba ngin khot ya ke meeting but mau ulong ba okay menta phi kwa phi lech ngam tip kai ka ban je hang tei ka kumnu bat ki keren ya kata ngem kwa hir ban tip kadai ka business jungki henry next ngatharai kin khot meeting yang ni bangin penpau ngin penpau si penpau mo ba kai ka bangi dai hok ban yo kadai ka NPS ka basisha na ka banta kini ki wei ki nong hikai bat ka scheme 2023 ki klampat ong ki ong kin sakhat Habatin pej bahagi ki sharp ka sharp plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam kta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi panai kita. kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya